Megalayapost.news. Hadian ke jingmat jing jing kepai ba ha ke bade ba ke jinglip kha bat ke jing bom tikana jong ke boarding electric ha ke than Western Riboy u MLA ke jirang ba sustain satun lem ba ke knon nang yalam jong ke Western Riboy Dorbar and Social Welfare Organization ini ke singi ke lalip banyak kendo bat ki menteri sarkar ke jela banyak keren halor ki babon ke jing jong kepai ba ke than Western Riboy khamtam ke boarding electric Habakren cikilap taik bon da singi ba sustain satun MLA ke jirang loong ba u MLA lem ba kinong ilam ke Western Riboy Dorbar and Social Welfare Organization klale banyak kendo ya u iti mandal menteri ke tanap boarding ke jela banyak keren halo ke jing jing kipai ba ke than Western Riboy namar ke jingbom tikana jang ke boarding ke belabu jing shikat de ye kipai ba nodo ki school puli ki college ki jaka ajing semar bar wat ki office sarkar ro namar kumbalong menta ke boarding kamjuti kana balada ke wanru ka telot ba namar ke deitang khatway kiwi ke board jangka kat ba ke jingket pat ke lalong ke bakia bat kum MLA bat ka kunhon kila dawa no menteri ban kentiu ban penhe no ya ke boarding ban sam shikpai ba kathan bat kum menteri la kular ban shimkhia bat batman state ya kani ka kam shushu ha gaju kasngi na galyang MLA ba ka kunhon kila lidru banyak kundu yu ba preston tensong beri sembut menteri rang ba ka jela bat menteri ka tanat kampo yeng banyak keren halor ke jingdan kam ban penurlong no ya ke jingdan ki kali pelipding ni fire and emergency service ha patar khma kama bon ki yeng ki sam ki ha ban ma de jingja mosungsi tang namar ba ke jingbom dan ki kali pelipding bana kalyang ba preston tensong la pentep ba kani ka kam kala dan ha kelenti ban urlong no bat shan on sabu maunorim ban shna no ya ke jaka trikam bat ke jaka yeng jingki kali pelipding ha patar khma to ka jinglek jongi Western Riboy Dorbar Social Welfare Organization mentagasi ringkat buat MLA badan buram jongi bakso senes sotun ka jinglam khamat jongi nak benda ke jingbek yang jong pai ba nong sunong jong thai Western Riboy baru koi ka bagan top je nado kispa sipot li kisnong ki bangi layo mat sibun ki jingye ha ke jingi dei bat kalait andre kalong ka basaiso bat ka ba yo jingkerman sibun nak benda ka jingle kindu jungi ya war minister ha ke gasni namar ba ilai ka osran ka banang de sakmat ba in budin bat ba in le ru ya budan kam na benda kitu kisnong ki bom juyo like bat ke jing du like kha sagi thai gidong jong Western Riboy Dorbar ni te hagni alam jong MLA budan buram jongi menta kasngi kalong ka nyala bodong gede kasih ke job na ka benda ka jing mi khmat jongi na kalyang jong Western Riboy Dorbar sha ki minister concern ki bangi dei ban lo ki mat kalong daga ba kalong ka so kemen na ka benda ka kasngi na ka benda ka bangi lek mi khmat na ka benda ka than ka dong hi borok we haga jing dei bat ka fire and emergency service ya ka bangi la thrang la bon tlikis nam na ka benda ban don no ka fire service station hang tai terma na ki down jong ka jing plu jong ki jing haman la ki snam de ki sau san tli ki longjing ki wala do na tang na ka daw ba kamdan ka ka service ka fire service station te menta singi lawan men kendu ro ya home minister with deputy chief minister ni yo ka asuran lane ke jingkerman ke bakrau ha ke ba ila jumpa markmat ni bagade ke kam kala proses kala na ya sekman but chen on sa plino ya ka bu no ya mau nurim ha po gede ki benai ki bersawan kalong ke jingkerman ya ka Western Riboy Dorbar baru kowe ha ke jingde bagade ka phangru nomor ba ha ke jingelam jung MLA buram jungi keneru kalong ka kubor ka basko tunat nak bada kathan ka dong kowe ba kaner kan sa urlong ni klempem kumba ila kular mene minister in charge yang ba kam slam shu namar kaladon ha ka jinya nanti lane ha ka proses juga kini kilong katto kene ki kubor kum ka Dorbar baro kowe ka bangilek me khamar angkat ki reurang ba ex president secretary bat ki member ki bangila elek me angkat kamile jungi kalong ka jing lek ka job ni kerman skam bagine ka jing lek jungi nang benda kathan ba kadong kadlong ka masiso bangi kerman skam banang ne sakmat haga jing alam jong MLA ben borom jongi bangin nang yo sibon ki development bat ki jing ko ki ba punja haga jing dei bat ka eblang salang bat kathan ka dong hi baro ko we tena kalyang janga aku public representative so MLA jong ka jirang rekat buat ke Western Riboy Dorbar and
welfare association jadi dan lang president nang secretary vice president nang assistant secretary bedan lang hari kapor iwan menikendu ya ki minister rota jingdan kam jangka dong western riboy hibro hoy akaba sibun ba ki jinge ki ba ki pai ba ki kendu de kumunong mi khmat ringkat baka session ka ba jo ay ka jingbot ka jinge trailang kumno bangin la banwara ya ki jingmen toy la ne ban pensuk i pai ba haki babun ba ki bantai ki ba ngilai ba ka western riboy bro way but kumju ka constancy kubangin spen pau ka constancy hi bro way ka constancy ka jingi kitangran sibun ki jingduna aboro ki benta te ka jingman ka jungi menta ka sngi ha ka bidai ba ka jingle ka jungi bene kendo ya ki angut ki minister di home minister bari deputy chief minister di nangta power minister ibang ilayo bane kendo hagjing sang dang don ikiwe ruki minister nangta honorable chief minister beliau bane kendo bane kran shibun kijing habide batka constituency ka jungi but mentai si bane kendo ki angot ki minister concern ke ba mangila lebra ki issue ki ba fair khamtam habide batka boarding ka jingle like kha ka ba habide batka jingdona ya ka voltage nangta ya ka load capacity ka ba ngilayo banya keren ngilayo ban snow habide batka jing snow khia nakleng ki pajba hi ka western riboy hi bro koi agaba nakleng ki nongelam ke bakmat jang ka western riboy darbar association kila jupen pau sanga na ka por bat mentang la yo lat ban kendo minister ban pinsgo hagbide bat ki bun ki jinge kamtam hagbide ka boarding te kanang mi ki por ka population kata jingbun breu kalanang keu bat ka jingdon kam hagbide bat ka jingthang ka jingdon kam ka boarding kalanang keu no ka por te lada bangi compare ya ka khatsan ar postman menshwa but kanika por ka bamenta ya ka load capacity ka ba mangi yo ha ka por ka ba hadu menta he ngi borok hoi ka western riboy ngi yo ha ka capacity ka ba dei tang khatway kevi te ka jingdon kam kolong ba ya ka enhancement of power den tagadao nagaling ka association ringkat bata nga komonomi khmat milay bani kendo power minister namar ba ban pensuk ya ki pajba ki panyong snong ki be ki jongi badan ha kadikathan lagi pais pangki school lagi pais ki office ki ba fair mental lagi don ki office ki ba fair ki batang mi ha ka tikathan nangta ka college ka ban sana inaugurate no shen but ki jingdon kam hagi department ki ba fair la kalong ka police department hag agri holti phe but kumta ter gidon kam ya ka boarding ka ba biang te ya ka jingdon kam jong ki paj baru gidon kam ba ka electricity supply ka de ban biang na ka mata ki shnong ki thau ki badon ha ka te ka than ki bro koi but ha bro koi hi ka consensus ka jongi or ba power minister ledap aya ka assurance kata ka jingpen kemen hangi ban aya kata ban chimmi ke jingkit kli na kamenta kumno ban penstet ha ke bede begini ka enhancement of power but ila yo ruban pensu hakmat jengi hi ban yo ban keren ban yo ban pensgo ha batu chief engineer bat ka department hi brokwe na kaleng ka sarkar bat kumno bakin la ban penstet nang ba ka than ka jingi sha ka te ka western riboy ke bagi pajba ki gedu jinge abri ke boarding kila ban yo ya ke ka jingmen toy but kila ban yo ya ka boarding ka babiang ka supply jo ka electricity ka babiang haporo kisnong ki bodon ha ke ka hapo ka consensi ke jungi
but shibentaru ngi penpau ke jing soken kemen hak bangi kendo ya i honorable minister ibade i deputy chief minister ke jogo por i sub preston song hak bade ke jing don kam jong ka dong ka thain ke jungi hi bro ko wei nomor ba kun bon shipenpau khma jong pi baro ba ka western riboy dorbar station ringkat bu emily nilayo bane keren nakapos ekpor hak bade ba ke jing don kam hak bade ka fire and emergency services nagbenta ka banyo ka allotment nagbenta ban bu ka permanent fire and emergency services patarkma hakaba ka land acquirement ladap ban pendap bat nakeleng ka session regulation kia bangilayo bani keren ringkat bu emily bat kumno bangin penbiang hakbede bekerjaka putang ilayo bat nakeleng i minister ila ay kataka jingkolar ke babiang but on priority basis ila da ban pensoi ba kenika sanction hagbede ba kenika fire and services kemot ba ngin sayo no shen but nakilang jungi rugi dokumen ni takatao ngi so ban ngi so don kam ban pensoi sikpat ba namar ba ya ke jingron kam ka ba kipat ba ki angnot but ya ke jingron kam ka ba nakaliang kasokat ha banle nakamenta ka jingmentoy ka jingpat ba badan ha katika than ka jungi heboi habroi ka consensi bang penpauru ya ka jing sokmen ha gede bat ha gede jing sim kelang ha ka jing trelang ringkat bat ka association nakaliang ka western boy dorbar association ke ba maki kle sim kian ru chairman secretary ki member baro kibalai shimkia kibalai shimme ka lat kalenti kumno banang kintiu banang pensngo sekar sarkar hai bidai ba kijingun kam na kabanta kijingmunto jong kipat ba hi pro kowe na kaleng ka sarkar hi ka department hi kidoni ka thau but banong bangin la ban le lot bakan department kala ban pin urlong lot sisin pun urlong kat ka bola keren kala ban don ki kino ki jing ko haning tai balong badan ya ke delay hawi dai ba kenika kam te nakleng junga hi ngalong positive ngalong clear bat ngakerman scam ba ka department kanang shimkia hadin bangilayo bane keren ngilayo pensko kanang shimkia hak bidai bat kumno ban penstat hak bidai bat kenika enhancement of power supply nagamenta ka dong western boy hipro kowe Meghalaya Post.news.